Ki kartu kan ki polling station apo nang skin constituency kila dep jerong lupa ulanyi syirak aswa ban pli ka jing tabut aka por nyau bejemen stem la sakhi bagi pajba kila angno di dik ban pendep yala ka jong ka hok ban jit yala ki jong kinong mikman kuman syukur daw hang ni bagi kertong kibanya airing na kanong skin constituency uba Anthony Kongwang na ka UDP ka Kongres Miri Karpuri na ka NPP ba Monaj Jabong na ka Kongres Party ba Man Bhalang Thaba na ka Voice of the People Party ba uba Everin Kongtha na ka Party VJP ki kertong kibayo ban kersyan ya ka sibut ke jongki yala de na kanong skin constituency kentup yo ba Everin Kongtha na ka Party BJP la sakhiru ba ulayo ban tab ya ka vote hapo Lendem polling station ba Monaj Jabong hapo Mnyuk polling station ba Anthony Kongwang hapo Kongwang polling station. Asaki leng bada ki status ba sibun ba ki pajba ki layo ban pendep yala ka jong ka hok ka arpui tarik urempang ka badai hi mentakas ngi. Kamtam ki briu ki badon ha ka dokot met ka bakerpang kilami i syakmat ban pendep ban jit yala ka jong ka hok.